khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi sha Mawphlang, sha Mawngap, sha Mawtih ngi dang khluit. Ngi pynjop ïa Mawliang Bion, ngi dang khluit haduh mynta. Ba ki briew jong ngi hangtei ki neh beit ki skhem. Ta ka daw nga ong ïa phi sha ruh hangne hapoh Sohiong constituency, wat shibun ruh kam dei ban phet na ka party UDP. Kumba phi la ïa pynjop don burom ïa u Bah Put ha kane ka by-election ba la dep. Nga tharai mynta ruh kin ïa kyrshan bad kito ki party NPP kiba don shatei, kiba ym don ban jop, wan join lang noh bad ngi hangne, khnang ba kane ka lynti kaba phi wan join kan long ka lynti kaba pun ka jingkieng sha u MLA ba phin ïoh MLA ei sa 4 snem. Ka Mairang constituency ka dei constituency kaba bat ka bom. Lada phi leit sngewkhia, ngi lei ngi ïaid pynat shadem, namar balei? Ngi don u MLA. Kat shaba leit, phi leit ha Mairang ruh pynat shadem, u dei u MLA la jong. Ngi wan Sohiong ruh pynat shadem, u dei u MLA la jong. Ha Mawngap ruh kajuh. Ta ka daw paidbah, ka UDP ka dei ka party kaba la rim. Hana ka party kaba la rim, ka party kaba la bun ki daw ki ong. Hana wan noh bad ngi ka party thymmai, party VPP ka party thymmai, kaba dang khuid, kaba dang suba. Ngan shu ong ïa phi paidbah, party te thymmai ke, u briew pat. U briew pat la expiry date ne ha. Dawai ne, dawai ne hapdeng noh sha dustbin. Tang shu dih la ïoh pang. U briew la rim, party ka thymmai. Long bali u ka shong sniang. Shoi shoi. Hynrei ym ju sum pat 2 snem. Long hi mo kumta. Ta ka daw ka party VPP ka dei kata. U briew bym ju sum 2 snem u phong pat ka sopti kaba lieh shoi shoi. Da leit hajan pat sma sa ep puk puk. Ta ka daw paidbah, ngi don ïa u Bah Robert John Kharjahrin, uba dei u muktiar, ne ha phareng ngi ong lawyer, u dei u pleader, ktien Khasi ruh ngi ong. Uba dei legal advisor jong ka District Council 3 snem shiteng. Kat ïa ka District Council u dei u pleader uba dei sa ïa ka khyndew ka shyiap, ka riti ka dustur, u dei ma u. Hato um dei uba la bit ban phah shatei shapoh Lok Sabha, sha Parliament, u dei u briew uba la bit. Kum ka party VPP ba phah ruh nonghikai. Nonghikai te phah hikai te u nang. Phah sa ïa u nang shano. Long kumba phi leit shim dawai na u doktor, na u engineer. Phi phah thoh dawai u engineer te dei ïoh pang ïap man. Phah shna jingkieng ha u doktor te pra jingkieng ïaid kali. Ta phi don la ka jong ka. Ïa don na ka jong bynta. Te paidbah, ngi don ïa u Robert John Kharjahrin uba la fit bad uba la bit ban don hangtei hapoh Lok Sabha. Nga da kyrpad ïa phi, u dei u briew uba ïakhih na ka bynta ka bha ka miat jong ka jaitbynriew. Ym dei ba ïeit jaitbynriew tang kita kiba ïeit, tang kita kiba kren ha social media. Nga ruh nga ïeit jaitbynriew. Bah Robert John ruh u ïeit jaitbynriew. Ta ka daw ïakhun ban ïoh ïa ka ILP. Ïakhun ban ïoh ïa ka ILP. Te paidbah, nga shu kwah ban ong ïa phi, ngi don ha ka ri te briew te Blei, ka ri shongpring pyrthei, ka ri ba ïeit. Delhi, te ba leit Assam ïa jied ba stad, ka shapoh Delhi nang jied ba biang. Ym dei ba stad te jong phi, jong ngi ruh stad. Ba dei masi nang ba rung rung ba dung ruh dung. Te nga wat ju ïa ong ba uba kren u jong ngi lei dei te ba nang thymmai te ban ïoh dung lei te i mat Thailand. Nga kyrpad ïa phi baroh, la ïohi kito baroh kiba kren ha ka mobile. I dei tang ki jingpynbieit suda. I la ïeng na ka por sha ka por, kumno ki paidbah dang bieit. Wan bad ngi ban ïatrei lang, ngi la ïa jied ïa ta i Bah Kharjahrin, iba la ïa khuid ïa ksai na ka por, na u snem sha u snem. Ban ïakren shapoh Delhi lei te ngim pat ïa tip sha ksai. Sa uwei arngut ba tip ne. Ban ïakren ïa khappud baroh ngi tip. Te khamtam ngi lei, ngi ïa dei u driver kali mo, ngi shu mlien hi ban ïa kren ma tiar. Ngi shem ki jingeh haduh katta katta. Dei na kata ka daw mo. To ngin ïatylli ban ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Teng ba shah kren ding na ka por sha ka por. Ngi dang ïa bieit. Te ngi te la Sohiong constituency te ngim bieit shuh. Namar balei ngi la pynjop don burom na bynta u MLA jong ngi na ka UDP. Te kumjuh mynta ïa u MP ruh ngin ïaleh hi kumta. Te ban ong de mynta, uta ba la ithuh khana, na ka por sha ka por, shiphang wah beiñ, shiphang wah khroh, dang bieit kum kita, mano ba bieit, bieit u nongkhroh ne bieit u nongbud ne. Ba ka dei hi ta ka por, 5 snem shisien. Kiba nang ban pynbieit ruh ki don, bad kiba nang ban khroh ruh ki don. Te kumta poi ta, nga shu ong. 2023, ka jingeh ïa ngi ki nongkyrshan jong ka UDP haduh katta katta. Te wat hapdeng ka jingeh, ba u la kah uta u lyoh ba dum, ba lang tylli hapoh Sohiong. Ngi la ïa khuid ngi la ïa ksai katba lah haduh ka da wan kata ka jingshai. Kaei kata ka jingshai? Ngi la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom na bynta i MLA jong ngi.